334. Ngi nang sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Namar ka jingïeit ka jong U, ngi la wan poi ha khmat ka burom jong U. Ngi nang wanrah ha U ïa ka jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Don na pdeng jong ngi kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khynnah klas 10 bad klas 12 kiba don hapdeng ki exam. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khynnah ba dang thoh ïa ki exam. Bad don ruh kiba sdang lashai ka sngi. Ai ka bor U Trai nang wan hiar halor jong ki baroh lyngba kane ka kñia ka kriam bakhuid. Ngi ruh ngi duwai na ka bynta ka pule ka puthi jong ngi, kham bun na pdeng jong phi ba dei ki khynnah. Ai U Trai un nang shim dih puda ïa baroh ka jingïaleh jong phi ha ka skul ban long ki khynnah kiba bha kiba khuid. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingjynjar, ki jingsngewsih, kiba duh jingkyrmen, kiba ngop ha bun jait ki jingsniew. Ai U Trai un nang pyllait lut ïa ki baroh da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para bad phi khynnah ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ngi don ha ka sngi U Trai ba ar jong ka aïom Lent, bad kane ka long ka por jingpynkhreh, por jong ka jingkylla kaba mut, por jong ka jingpynthymmai. Ngi lah ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Ngi lah ban phai sha U Trai haba ngi sngew kordor bad ngi ïohmad ïa ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ngi. Lada ngim ïohmad ïa ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin ym lah satia ban phai sha U, ngin ym lah ban shakri ïa U. Ka daw ba nyngkong, balei ngim ju kylla kaba mut, balei ngim ju ïeit ïa U Trai, ka long ngim pat nang Bad ngim pat sngewthuh ïa ka jingkhot jong U Blei. Bad haba ngim sngewthuh ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ngi kohnguh ïa ka pop, ngi kohnguh ïa ka jingjaituh jong ngi, ngi kohnguh ïa ka jingsngewbha pyrthei, bad ngi ngop ha ki jingsniew ba bun jait. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. U Trai u khot ïa ngi ban phai sha u, ban kylla kaba mut. Ba ngin long kiba shitrhem, ba ngin long kiba ïeit ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Pan map na ka bynta baroh ki lait ki lait jong ngi. Ngi la leh pop ha ka ktien ka thylliej jong ngi. Ngi la leh pop da ka jingleh jingkham jong ngi. Ngi la leh pop da ki khmat jong ngi, da ki shkor jong ngi. Ngi la leh pop da ka jingkwah jong ngi. Ko Jisu, sait khuid ïa ngi mynta da ka snam ba kordor ka jong me. Katba ngi duwai lang, bad ngi duwai jam ruh ïa kane ka jingduwai, khnang ba ka jingïeit U Trai kan dup lem ba seisoh hapoh jong ngi. Nga pynlap ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet. Don bun kiba kyrpad ïa ka jingduwai na ka bynta kiba thoh exam. Don bun kiba don hapdeng ki jingshitom ba bun jait, kiba thiah hospital. Don kiba sngew jynjar ha ki ïing ki sem. Don ki khun kiba ïam halor ki kmie ki kpa namar ka jingim jong ki kam ïadei bad ka jinglong jong ki ïing ki sem. Don kiba pynpra ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Ngin ïa wanrah ïa ki baroh sha U Trai ha kane ka khyllipmat ba un dup thaw thymmai ïa ki baroh. Ko Blei, me uba la hukum ïa ngi ban shahshkor ïa u Khun ba ïeit eh jong me, to sngewbha ban bsah ïa ki dohnud jong ngi da ka ktien jong me, ba ynda la pynkhuid ïa ki khmat ba kynjah mynsiem jong ngi, ngin lah ban kmen haba ïohi ïa ka burom jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Genesis, Ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 1 ter ter haduh kaba 4. Te U Trai u la ong ha u Abraham, to leit noh na la ka ri, na la ki kur ki jait bad na ka ïing u kpa jong phi, sha ka ri ba ngan sa pyni ïa phi. Ngan sa pynlong ïa phi kawei ka jaitbynriew kaba khraw. Ngan kyrkhu ïa phi bad ngan pynkhraw ïa ka kyrteng jong phi, haduh ba phi hi phin long ka jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kito kiba kyrkhu ïa phi, bad ïa uta uba tim ïa phi nga ruh ngan tim. Da phi ki jaitbynriew ka pyrthei kin ïoh jingkyrkhu. Kumta u Abraham u la leit kumba U Trai u la ïathuh ïa u, u Lot ruh u la leit bad u. U Abraham u la dap 56 snem ka rta haba u la mih noh na Haran. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 33 ka namba 714. 714. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus sha ki Khristan, sha u Timotheus. Ka lynnong 1, ka dkhot 8 ter ter haduh 10. Namar kata, wat ju lehraiñ haba phi sakhi ïa U Trai jong ngi, lymne ïa nga, u koidi na ka bynta jong u, hynrei da ka jingkhlaiñ kaba wan na U Blei. To kit lem ïa ka jingshitom kaba ka gospel ka dawa. U Blei u la pyllait ïa ngi bad u la khot ïa ngi sha ka jingim bakhuid. Ym namar ba ngi la leh ei ei ban dawa, hynrei katkum ka jingthmu jong u hi, ka jingaiei ka la ai ha ngi ha U Khrist Jisu shuwa ban sdang ka pyrthei. Bad ba la pynpaw mynta da ka jingwan jong U Nongpynim jong ngi, U Khrist Jisu. Une u la pynduh bor ïa ka jingïap, bad u la pynpaw ïa ka jingim bad ka jingbymïap da ka gospel. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka sur jong U Kpa ka la wan na bneng ka ong, Une u long U Khun ba ïeit jong nga, to sngap ïa u. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïa joy ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Baroh kin pyndait ïa ka kti jong phi, shahshkor ïa ka ktien U Trai da ka jingïeit, da ka jingriewblei. Hynriew sngi hadien, U Jisu u la wer ïa u Petrus, u Jakob, bad u para jong u Ïoannis. Bad u la ïalam kyrpang ïa ki halor u lum bajrong. Katba ki dang ïapeit, u la kylla dur ha khmat jong ki. Ka khmat jong u ka la tyngshaiñ kum ka sngi, bad ki jaiñ jong u ki la lih palang. Kyndit kyndit ki la ïohi ïa u Moses bad u Elijah ba ki ïakren bad u Jisu. Te u Petrus u la ong ha u Jisu, Ko Kynrad, kaba ba ngin sah hangne. Lada me kwah, ngan thaw hangne lai tylli ki ïingtrep, kawei ïa me, kawei ïa u Moses, bad kawei u Elijah. Katba u dang kren, u lyoh uba phyrnai u la tap ïa ki, bad kawei ka sur na u lyoh ka la ong, Une u long u Khun ba ïeit jong nga, ïa uba nga sngewbha eh, to sngap ïa u. Haba ki synran ki la ïohsngew ïa kata ka sur, ki la tieng her, bad ki la dem pyllup ha khyndew. U Jisu u la wan bad u la ktah ïa ki. To ïeng joit, u la ong, wat shu tieng. Kumta ki la khmih bad ki la ïohi ba ym don mano mano, lai tang u Jisu. Katba ki dang wan hiar na u lum, u Jisu u la bdong ïa ki, wat ïathuh hano hano ïa kane ka jingïoh, tad ynda u Khun u Briew u la mihpat na ka jingïap. Ka Gospel jong u Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi don ha ka aïom Lent bad ngi la poi ïa ka sngi u Trai ba ar jong ka aïom Lent. Bad ki jingpule mynta ka sngi Ki long ka jingtyrwa ïa ngi ba ngin dup ïohmad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Man la ka jingkhot jong U Blei ïa ngi ka long ba ngin dup ïohmad ïa ka jingkyrkhu jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew na ka kitab Genesis, U Blei u la khot ïa u Abraham. Shuwa yn khot ïa u, um pat don kata ka jinglong ban kyrkhu ïa kiwei. Hynrei haba u la jan bad U Blei, ynda u la shahshkor ïa U Blei, u la kylla long u briew ba don ka bor ban kyrkhu ïa kiwei. Lada ngi sah jngai na U Trai, lada ngim shahshkor ïa u, lada ngim kohnguh ïa u, lada ngim ïaid ïa ka lynti jong U Trai, ngin ym lah ban kylla long ki briew ba kyrkhu ïa kiwei. Ka jingkhot U Blei ka long ba baroh ma ngi ngi dei ban long ba kyrkhu ïa kiwei, ba ïohmad nyngkong ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Kan jia aïu lada phi mutdur, lada u Abraham, haba U Blei u la khot ïa u, um treh ban kohnguh ïa U Trai, lada um treh ban mih noh na ïing jong u, lada um treh ban ïaid ïa ka lynti kaba U Trai u la kdew, un kylla long ka dak ka shin jong ka jingtim pynban. Namar u long u nongshna statue, nongshna statue ïa ki blei thaw. Bad un jin da la ïai shna ïa ki blei thaw, bad un jin da la ïalam bakla bun ngut ki briew na U Blei ba shisha, lyngba kata ka kam kaba u la ngop, lyngba kata ka kam u dang leh. Dei na kata ka daw, phi ki khynnah ba ïeit, ngi dei ban kylla barabor na ka jingim jong ngi. Na ka jinglong kaba mynta, lehse mynta phi lah ban long khynnah bad ki longkmie longkpa, average Christian, average Christian. Ngi don ka jinglong kane ha ka phareng ïong average Christian. Ne malu mala Christian. Malu mala Christian ki long kiba kynmaw ïa ka sngi U Trai, kumba phi wan mynta, phi wan Mass, ynda la dep ka kam, phin leit phai biang kajuh ka jinglong. Bad lada kylli ïa phi, hato phi la leit Mass, phi ong hooid, sngi U Trai nga la leit Mass, bad phi sngew khun jrut ha ka mynsiem jong phi, namar ba phi la pyndep ïa ka rukom. Average Christian. Phi wan Mass, phi shong hangne, phi shim bynta Mass, haba phi ïohsngew ïa ka jingpynbna ïa ka nambar jingrwai, lehse phi plie ïa ka lynti bneng, don na pdeng jong phi phim ïohsngew ïa ka jingpynbna, namar ba phim don hangne. Ba don bun na pdeng jong phi, lehse phi shong hangne, haba u lyngdoh u la duwai, lehse phim nang ban jubab ei ei, namar phim sngap bha ïa kaba dang jia hangne, namar phi dang ha ka pohnïew, ne phi don ha ka jingthiah mynta ruh. Namar don ba kyrsiew ïa phi, la phai ïa phi. Te phi lah ban shong ko hangne, average Christian, bym duwai, bym ïashim bynta shitrhem, bym don sur, bym kwah ruh ban duwai. Ne kan sa mih ruh hapoh ka dohnud jong phi kata ka jingsngew, lano kan kut ka Mass. Laba, kaba shibun ka kut kloi, khnang ba ngan dup ïoh leit phai sha ïing, nalor ba mynstep ngam pat bam ei ei, ynda nga leit phai sha ïing, nga lah ban tep khyndiat ka ja, ba ngan dup sngew khlaiñ. Phi lah ban don bun ki jingsngew hapoh jong phi. Te kaei ka jingma hangne, na ka bynta ki average Christian, kin ym kylla long kiba kyrkhu ïa kiwei. Ki im kumne, ki ïaid kumne, lehse phin heh phin san kum ki khynnah ha ka jinglong khynnah jong phi, mynta phi dang rit, phin sa ngeh, phin sa heh, hynrei ha kata ka jingpynheh ïa ka jingim jong phi, ka jingkylla ïa ka jinglong jong phi, kan ym wanrah ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. Te na kata ka daw, lada ngi kwah ban long Khristan, phi dei ban long Khristan ba leh ei ei kyrpang ban wanrah jingkylla ha ka jingim jong phi, ban wanrah jingkylla ha ka jingim jong kiwei. Bad nalor kane, ka jingkwah jong phi ban long ba kyrkhu, ka don ka jingïaleh, ka don ka jingtynjuh, ka don ka jingpynshoi. Lada phi kynmaw ïa ka gospel mynhynnin sngi U Trai, ngi pule aïu, ngi pule shaphang ka jingpynshoi jong u ïa U Khrist, jingpynshoi kaba U Jisu u la ïakynduh na u ksuid. U Jisu u la kyntait ïa u nongpynshoi ïa u ksuid, ynda u la kyntait ki angel ki la wan shakri ïa u. Tang kiba kloi ban kyntait ïa ka jingpynshoi jong u ksuid, Ki lah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu na bneng ba kin kylla long kiba kyrkhu. Bun na pdeng ki khynnah mynta ha kane ka juk kaba mynta ki khlaiñ ban kohnguh ïa ka jingpynshoi. Bad kim sngewthuh ruh ba dei ka jingpynshoi. Ba kim sngewthuh ruh ba ka don ka jingma ha ki briew ba tur sha phi. Phim sngewthuh ruh ka don ka jingma ha ki kam kiba sniew kaba kiwei ki tyrwa ïa phi ban leh. Haba ngim sngewthuh, ngin kylla long ki mraw jong u ksuid. Bad haba ngi kylla long ki mraw jong u ksuid, ha ka jaka ban kyrkhu ïa kiwei, ngi tang ban tim ïa kiwei. Lada ma phi dei u pa jong ki ïing ka sem ne kmie jong ki ïing ka sem, lada phi kohnguh ïa baroh jait ki jingtynjuh kum nuksa kiad. Haba u pa ne ka kmie jong ki ïing ka sem sdang ban dih kiad, kaei ka jingma? Baroh kita ki khun jong ki ïing ka sem ki sdang ïoh pdiang ïa ka jingtim pynban. Lada phi kum ki hynmen ne para jong ki ïing ka sem, phi sdang ban leh ki kam kiba sniew ne phi kohnguh ïa ki jingpynshoi jong u ksuid, kaei kaba kan sa jia? Baroh ki para ruh kin bit ïa kata ka jinglong kaba sniew kaba ki hynmen ki pyni. Na kata ka daw ngi iwei pa iwei ngi don ka jingkitkhlieh ban kyrshan iwei ïa iwei pat, ban pynïaid ïa ki ha ka lynti kaba bha. Haba phi shong kumne, lehse phi la wan hynmen shipara, ar ngut, lai ngut, ne phra ngut, khyndai ngut, phi la wan lang. Te ki para ki peit ïa ka nuksa babha na ki hynmen. Lada hynmen bym nang ban ai nuksa babha, ha ka jaka ban kyrkhu ïa ki para, ka hynmen ne u hynmen u tim ïa ki para. Sngewthuh? Sngewthuh? Phi lah ban ïohi bun ki, haba namar bun na pdeng jong phi phi don bun ki hynmen ki para ha ïing. Dei ne ym dei? Ïa ki barit barabor ki peit nuksa na kiba kham hynmen. Te phi don ka jingkitkhlieh halor jong phi ko kong, u bah, bad ki badeng, kongit, baroh, ban pyni ïa ka nuksa babha ïa kiwei. Sngewthuh? Kane ka long ka jingdawa jong U Blei na ngi. Kumjuh ruh ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa lada kim ai nuksa ïa kiwei, ïa ki khun, lehse ki long kiba ïeit tang ïa lade, ne tang kiba pynsngewbha ïa lade, kaei ka jingma? Ki khun ki peit nuksa na ki kmie ki kpa, hynrei kim ïohi ei ei, tang ki jingsngewsih suda. Kin duh jingkyrmen haba ki peit ïa ki kmie ki kpa. Bad ha ka jaka ban long ka jingkyrkhu, ki kylla long ka jingtim. Ki kylla long ka jingtim na ka bynta ki khun bad ki ïing ka sem baroh kawei. Na kata ka daw, haba wan ka jingpynshoi ha U Jisu, U Jisu u la kyrnga kylli bad u la kyntait, u la beh ïa u bymman. Shisyndon ki angel ki la wan ban shakri ïa u, bad ynda u la shakri ïa U Trai U Blei u la kmen bad u la ïalam ïa u ha kane ka gospel mynta ka sngi sha u lum ba kynjang, hangta u la phyrnai biang sa shisien. Kumba u la ïohsngew ha ka sngi baptisma jong u, ba une u long u khun ba ïeit jong u, ïa uba nga sngewbha ïa. Sa shisien U Trai u la ong, une u long u khun ba ïeit shisha. Balei? Balei U Jisu u kylla long u khun ba ïeit shisha? Haba wan ka jingtynjuh, haba wan ka jingpynshoi, haba wan ka jingtlot, U Jisu um shym la kohnguh ïa ka jingtlot ïa u nongpynshoi, pynban u la beh noh ïa u. Haba U Blei U Kpa u la ïohi, U Jisu kam kohnguh ïa U Kpa. U la kyrkhu biang ïa u bad u ong, peit, peit, shim nuksa na u, shim nuksa na u, namar ba ha khmat ki jingpynshoi u la ïeng skhem. Mynta phi ki khynnah ba ïeit kiba shong hangne, katno ngut na pdeng jong phi, hato ki kmie ki kpa jong phi ki kdew ka kti ha phi, kong, bad u bah, bad ong, peit nuksa na u bah, peit nuksa na u kong, peit nuksa na kong ïeit, kong rit? Ki ong kumno? Bad ki ong, ko khun ba ïeit, wat nym peit nuksa na u kong, namar ka la sniew. Phi ong kumno? Phi sngap kumno na ki kmie ki kpa? Ki nuksa babha aïu kaba phi ai ïa ki hynmen ki para jong phi? Nuksa babha aïu phi ai ïa ki khun ki kti ki jong phi? Ngi hap ban nang ban ai nuksa babha. Ko hynmen ko para, ka jingim jong ngi ka la sdang ban kylla. Haba nga peit, haba nga la slem bha nga shim bynta Mass bad phi ki khynnah kumne. Haba nga wan Mass, nga sngew tyrkhong hapoh jong phi haba nga pule Mass. Balei? Ym don ba jubab bha. Ngi don kumba 200, 300 ngut shong hangne. hynrei ïa ka sur kaba mih na phi ka long blem blem. Rwai ruh em, jubab ruh em. Lada phi ïaid kumne ha Morigaon, Assam, kine ki sngi, 100 ngut ki Khristan ki la leit phai biang, ki la leit phai sha ka Hindu, 100 ngut. U Chief Minister jong ka Assam u la hukum ïa ki jaitbynriew ba ki dei ban leit phai sha ka dustur mynshuwa. Ha ka kot khubor Sentinel, nga la pule, ha ka kot khubor Sentinel, kane ka long kawei ka kot khubor pawnam jong ka jylla Assam. Ka report kane ka jingjia. Ki jaitbynriew Karbi, 100 tam ngut, ki la long Hindu biang na ka jinglong Khristan. Balei? Namar ki im blem blem naduh ka por ki pdiang ïa ka niam Khristan. Mynta haba nga peit, nga ïohi ïa ka jingma hapdeng jong ngi ruh. Jaitbynriew Khasi ka long ka jaitbynriew ba sngewsarong ban ong ngi long ki Khristan, ngi long ki Katholik. Hynrei ki jaitbynriew Khasi ki sdang ban sngewsarong khyndiat. Khynnah ruh ki sdang ban sngewsarong khyndiat. Lada ngi peit ïa ka nuksa ïa kaba dang jia ha kine ki por ka jingkhluit election, phi la pynlut ïa ki sngi bad ki miet na ka bynta kane, ynda la jop ïa ki candidate ki shet kylla ïa ngi. Kane ka long ka jinglong kaba ap tap ïa ngi ha ka jingim jong ngi, phi ki khynnah. Lada phi pyrkhat tang sngewbiang ban shim bynta Mass malu mala, ka sngi U Trai, nangta ngan leh katba nga mon, yn sa poi ka por ngin ïam, ngin sngewsih, lehse ngin ong ngi long ki Khristan mynshuwa, hynrei ki hynmen ki para jong ngi ki la kylla jai. Yn sa poi ka por, namar ïa kaba dang jia ka dei na ka bynta ki jaitbynriew Karbi. Ki jaitbynriew Karbi kam da jngai than na ngi. Sngewthuh, phi lah ban wad ha ka internet lada phi sngew ba nga kren thok. Wad ïa ka internet. Type ïa ka kot khubor Sentinel. Nangta phin sa ïohi ïa kane ka report. Ki Khristan ki blem blem kin shet kylla U Jisu. Ki Khristan ba shitrhem kin ïeng skhem wat ha khmat ki jingeh ba bun jait. Phi ki khynnah, hato phi long blem blem mynta? Nga lah ban ong, nga uba treh hangne, ka dar snem hangne, ha kaba peit ïa ka jinglong ba nyngkong bad ka jinglong ba mynta, nga lah ban ong ïa ki khun Khristan ha Mawklam ki kylla long kiba blem blem. Namar nga dang peit ïa ka rukom ba phi heh ba san. Bun na pdeng jong phi phi long khyllung ha ka por ba nga wan. Phi don ha ka kti jong ka kmie. Sngewthuh, phim nang ban kren ha ka por ba nga wan nyngkong hangne. Mynta phi la sdang ban ïaid, phi la sdang ban mareh, hynrei ïa ka jingïeit shitrhem ïa U Jisu ka la hiar noh. Por ba wan mynnyngkong nga, ka ïingmane ka la dap da ki khynnah, ki la ïeit ïa U Jisu. Ha kata ka por nga shait ïohi ki ïing ka sem ruh ka la kylla. Wat ïa ki kmie ki kpa ruh ki long kiba shitrhem. Namar ki khun kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu ka la tan ïa ki kmie ki kpa ruh sha U Jisu. Mynta ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki khun, ki la sdang ban buhrieh ïa lade. Haba ki la sdang ban buhrieh ïa lade, ka tap ïa ka jingdum ha ki ïing ka sem jong ngi. Ka tap ïa ka jingsniew ha ki ïing ka sem jong ngi. Mynta lada phi peit, bun ki longkmie, bun ki longkpa, ki la sdang ban buhrieh ïa lade ryngkat bad ki khun. Ki buhrieh na ka bynta aïu? Lehse ki buhrieh hapdeng ka spah. Lehse ki buhrieh hapdeng ki jingjaituh. Lehse ki buhrieh hapdeng ki jingtlot ba bun jait. Mynta lada ka wan ka jingtynjuh, lada ka wan ka jingshah ban bein, bun na pdeng jong phi kiba shong hangne phin ong, ngi kloi ban ïehnoh ka jingngeit ha U Jisu, ngi kloi ban leh katba hukum ma me, ma me. Ïa kiba halor, lehse ngin ong, lehse ngin poi sha kata ka jinglong ban ong, ngi tieng ban long Khristan. Lehse kan sa poi sha kata ka por, bun na pdeng jong ngi ngi pet ïa pet im na ka bynta ban ïada ïa lade, ym ban ïada ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Khynnah ba ïeit, ka jingngeit kaba malu mala kan ym seisoh. Haba U Jisu u la ïaleh tynge pyrshah ïa u bymman, bad u la lah ban ïoh burom. Mynta ka sngi ngi ïohsngew ïa ka jingkylla dur jong U Jisu haba u lum kynjang. U la ïalam laingut ki apostol jong u, bad ha khmat jong ki u la kylla dur, bad ki la ïohi ïa u Moses, ïa u Elijah ha khmat jong ki ba ïakren bad U Jisu. U Moses u shait ïakren bad U Trai ha u lum Sinai. Katba u dang ïakren bad U Trai, kata sien u la ïakren bad U Trai, ka khmat jong u ka la kylla dur. Bad haba u la wan khia na u lum, ki paid Israel ki la ïohi ka la don jingkylla ha ka dur jong u Moses. Balei? Uno uno u briew, kano kano ka briew, kino kino ki khynnah kiba peit ïa U Blei, kiba jan bad U Blei, kin sa sdang ban kylla dur. Kin sa sdang ban kylla dur. Lada phi jngai na U Jisu, kin kylla dur, hynrei ka dur sniew pynban. Hynrei lada phi sdang ban jan bad U Jisu, lada phi sdang ban ïeit ïa U Jisu, kaei kaban sa jia? Phin sa kylla dur. Kylla dur ha ka dohnud jong phi, kylla dur ha ka mynsiem jong phi, kylla dur ruh ïa ka dur kaba phi ïohi habar. Phi kwah ban kylla dur? Phi kwah ban long khynnah babha? Phi kwah ban long khynnah tipsngi? Phi kwah ban long khynnah bastad? Phi kwah ban long khynnah babriew? Phi kwah ban long khynnah tipsngi kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa? Phi kwah ban long khynnah kiba ïeit shitrhem ïa ka jingngeit ne malu mala? Phi kwah ban long malu mala Khristan? Phi kwah ban long kum kita ki jaitbynriew Karbi ba la ïehnoh ïa ka jingngeit ha U Jisu bad kohnguh ïa ka niam Hindu hadien ba ki la ïeng bun snem? Phi kwah ban long kumne? Phi kwah ban long ki Khristan ba kumno? Ha khmat ka jingïaleh, ha khmat ka jingjynjar, phi ong ngi sngew salia, ngi jaituh. Haba poi ïa ka jingkhot ka jong U Blei ban duwai, ban mane ïa u, phi ong ngim lah por. Lada ngi sdang ban ïai bteng ha kane ka dur, ko khynnah ba ïeit, nga kwah ban maham ïa phi, yn sa poi ka por phi ruh phin kyllon ïap, hynrei phin kyllon ïap ha ka jinglarain, namar ba ngim shym la don jingngeit. Kaba ban kyllon ïap ha ka jingshlur, ha ka jingkmen, ha kaba kohnguh bad pynbna ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Hynrei ka jingkyllon khlem U Jisu ka long ka jinglarain, ka long ka jingjot ba shyrkhei ha ka jingim jong ngi. Ko khynnah ba ïeit, don ruh ki khun samla hangne, puson ïa lade. Hato phi long ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem jong phi? Hato phi ïohmad shisha ne em ïa U Jisu, ne phi sngewkut ha kaba pyrkhat, ne sngewbiang ha kaba pyrkhat, nga pynbiang ïa ka kamram jong nga? Bun na pdeng jong ngi ki long kiba pynbiang kamram. Dei ne ym dei? Yes or no? Yes or no? Kaei ka kamram? Leit thma sngi U Trai. Yes. Leit thma sngi U Trai. Kamram la dep. Yes or no? Ki khun samla shynrang, are you the ones who just complete and leave the rest to the Lord? Hato phi long shu pyndep ïa ka rukom, nangta phi ïehnoh ïa kiei kiei baroh sha U Trai ban leh? Em. Kum kita ka jingim kan ym lah ban seisoh ha ka jingim jong phi. Phi ki khynnah ba ïeit, lada phi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ïing ka sem jong phi, lada nga kylli ïa phi, katno ngut ki long kpa, katno ngut ki long kmie, katno ngut ki kmie ki kpa jong phi ki long kiba shitrhem mynta? Ka la kynrei ne em ïa ka kiad? Bun na pdeng jong ki ki buhrieh ïa lade. Bun ki long kpa kim kynmaw shuh ïa U Jisu haduh mynta. Bun kiba la tlot. Ban pynkylla ïa ka jinglong jong ki kmie ki kpa, phi ki khun phi dei ban kiew shitrhem biang. Phi ki khun phi dei ban kiew shitrhem biang. Lada phim kiew shitrhem, lada don uwei angel, arngut ki angel ba shitrhem, lyngba kita ki angel ka ïing ka sem kan kylla. Kane ka long ka jingai jingmut jong nga ïa phi ki khynnah. Lada phi sngewsih palat ïa ka jinglong jong ki ïing ka sem, sdang ban long ki shitrhem ma phi, yn nai kynnoh ïano ïano. Haba phi sdang ban tur shajan ïa U Jisu, kan sa kylla ïa ka jingim jong ki ïing ka sem. Bad kan sdang ban ïohi biang ïa ka jingkylla dur, kumba U Jisu u la kylla dur ha khmat ki apostol. Phi ruh phin kylla dur. Phi ruh phin kylla dur ha khmat ki mei ki pa. Ynda la kylla dur ma phi ki khun, ki mei ki pa ruh kin kylla dur. Kumba u Jakob, u Ïoannis bad u Petrus ki la sngew im. Haba U Jisu u la kylla dur, ki la ong, kaba bha, kaba bha shibun ba ngin thaw ïa lai tylli ki ïingtrep, kawei ïa me, kawei ïa u Moses, kawei ïa u Elijah. Ki kmie ki kpa kin ong, kaba bha shibun, haba nga peit ïa u khun ba shitrhem, haba nga peit ïa kane ka kong kaba shitrhem, nga ruh nga kwah ban ïohmad ïa kaba ka khun jong nga ka ïohmad. Mynta na ki khun ruh ym don nuksa ïa ki kmie ki kpa, na ki kmie ki kpa ruh ym don nuksa ïa ki khun jong ki, te ka la jia aïu? Ngi la sahkut ha ka jingdum. Phi kwah ka ïing ka sem jong phi kan sahkut ha ka jingdum? Phi kwah ka jinglong jong phi ka long blem blem? Phi kwah ban pyndep malu mala ïa ka kamram jong phi? Nangta im blem blem, bad haba wan ka jingshah lehbeiñ, ngi baroh ngin kyllon ïap. Khlem Jisu, khlem ka jingsakhi, khlem ka jingngeit kaba ngi phla kum kita ki Karbi. Kane ka la jia tang ar taïew mynta, ym dei kaba la jia shisnem shuwa. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Ïa kaba nga ong, ka la jia tang hapdeng kane ka ar taïew. Hapdeng kane ka ar taïew, namar ba hukum u Chief Minister ba baroh ki jaitbynriew ki dei ban leit phai sha ka dustur mynshuwa, ki la ïehnoh ïa ka jingngeit Khristan. Lada wan ban ong ïa ngi ïa kino kino ki niam ban ong leit phai sha ka dustur ba mynshuwa, ngin leh kumno? Ha kaba im ïa ka jingim Khristan, ngi lah ban ïeit ruh ïa ka dustur jong ngi, dei ne ym dei? Ne kumno phi sngew? Khun khynnah ba ïeit, ki im shitrhem, ki im shitrhem. Wan phai biang sha kata ka jingim kaba shitrhem. Wat nym sahkut ha ka pule ka puthi. Wat lada na ka daw jong ka pule ka puthi phi ong ngam don por shuh. Katno ngut na pdeng jong phi ki la jop distinction hangne? Katno ngut na pdeng jong phi la ïoh first class hangne? You give reason, I have to study, right? If so, how many of you are going to pass with the distinction? You give reason, ngim don por shuh namar ngi khreh kot. Lada long kumta, nga kwah ban ïohi baroh ki khynnah Mawklam kin pass da ka first class. Hynrei phi ai daw phim don por ïa u Jisu, phi ai daw phim don por ban duwai, hynrei ngam shym ïohi ki khynnah ki pass wat ïa san tylli ki subject hangne. You understand? Understand? Ka dei ne ym dei? So what is your problem? The problem is you have left Jesus out of your life. Your problem is you have given less importance to Jesus. Ïa ki daw ba tynrai jong baroh ki jingeh ka long, you left out Jesus. If you leave out Jesus, your problem is going to increase. Lada phi ïehnoh ïa u Jisu, lada phi kylla blem blem, wat nym tharai ïa ki jingeh jong phi kin phet noh, kan nang bun shuh shuh ïa ki jingeh jong phi. Lada phi ïehnoh ïa u Jisu na ka jingim jong phi, lada phi ïehnoh ïa ka jingduwai, lada phi sngew salia ban duwai ha ki ïing ki sem jong phi, lada phi sngew salia ban mane ïa u Jisu, ngan kren thikna phin sa nang ïakynduh bun ki jingeh ha ka jingim jong phi, khynnah ba ïeit. Lada phi kwah ban laitluid na ka jingeh kawei hadien kawei pat, to long kiba kheiñ kordor ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Wan phai biang, mynshuwa nga kynmaw, bun ki sngi, ki mass sngi poya, ka ïing mane ka la dap da ki khynnah. Mynta haba teng teng nga wan, wat ban ïoh ïa ka, ban ïoh nuksa na iwei ne arngut, ym don shuh khynnah ha ïing mane. Mynshuwa ha ka por ba nga wan dyngkong, man ka janmiet haba ngi don jingmane sakramen, ki khynnah ki pyndap ïa kine ki bench baroh. Mynta nga ïohi don ki khynnah barit ki wan, arngut laingut. Why? Your Jesus is not important for you? Balei? Dei namar kata ka daw, ka jingkyrkhu kaba U Jisu u dang tei sei, ka la sangeh, ka la ryngat noh ïa ka tyllong jingaiei kaba wan tuid sha ki ïing ki sem jong phi. Namar ym don mano mano ba wan ban tied ha khmat U Jisu. Mynta kata ka wah duid ba wanrah jingkyrkhu ka la sangeh mynta ha ki ïing ki sem. Namar ba phi shait wan ban ïa U Jisu, phi shait rah ïa kata ka wah duid sha ki ïing ki sem ban pynum ïa ki ïing ki sem. Mynta pat la ryngat. Sdang biang, sdang biang kine ba ïeit. Pynthymmai biang ïa ka jingkwah jong phi ban mane ïa U Jisu. Bad ki khmat jong phi kan kylla dur. Haba phi mane ïa U Jisu, ka khmat jong phi kan kylla dur. Phin sa long kine ba thymmai, phin sa long kine ba don burom. Ka ïing ka sem jong phi kan wanrah biang, ban ïoh biang ka jingkyrkhu. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha kane ka khyllipmat. Ha ka jinglong jong phi, u kpa, ka kmie, katto katno ngut ki longkmie ruh don hangne, katto katno ngut ki longkpa ruh don hangne, katto katno ngut ki khun samla ruh don hangne. Bad ryngkat bad phi, duwai. Ha ki ïing ki sem jong nga, hato nga donkam ne em ban wanrah jingkylla? Hato nga donkam ne em ban kylla dur? Lada ngam kylla dur, lehse yn sa poi ka por nga ruh ngan shet kylla U Jisu kumba la shet kylla ïa ki Karbi ha ka Assam, namar ki tieng ïa kiba don bor. Jisu ba ïeit, pynskhem ïa nga ha ka jingngeit ba ngan ym shet kylla ïa me lano lano ruh, ba ngan ym jaituh shuh ha ka jingim jong nga, ba ngan khie im shitrhem sa shisien na ka bynta ban mane ïa me. Lyngba ka jingmane ïa me, ngan jop ïa ka pyrthei, ngan jop ïa ki nongshun, ngan jop ïa kiba tynjuh, ngan jop ïa kiba leh beiñ ïa nga. Ai bor ïa nga Jisu, pynshlei ïa nga Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Shimet namba 361. 361. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba ha ka jingkylla dur U Khun jong u, u pynpaw ha ngi ïa ka jingkyrduh jong ka jingkhot ïa ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba ka jingpyrkhat ïa ka jingïeit U Blei haba khot ïa ka kan dup pynkhlaiñ ïa ki ban kit ïa kano kano ka jingjynjar haba dawa ïa ka jingbha jong ki mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup ngeit, ba ngin dup ñiew ïa U Jisu kum u Moses bathymmai, ban ïalam ïa ngi lyngba ka ri kynjah jong kane ka pyrthei, bad ban ngeit sneng ha ka jingïalam jong u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba haba ngi sngewthuh ba don ka jingim Blei hapoh jong ngi, ngi dei ban ïaleh ban rikhop ïa ka katba lah bad ban pynroi ïa ka ha ki por baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba la duh ki jingkyrmen, ba ka jingpyrkhat ïa ka jingïeit U Blei, ba kin dup pynkhlaiñ ïa ki ban ïaineh skhem ha ka jingkhot jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba ka jingshai U Khrist kan dup ïarap ïa ki ban ïohi ïa ka jingmut jong ka jingim jong ki spah ki hajar jong ki jingjynjar jong ka jingkmen bad ka jingïap. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ba me la khot ïa ngi ban ïoh bynta lem ha ka jingim bad ka burom jong U Khun jong me U Jisu. Ai ba ka jingpyrkhat ïa ka jingïeit jong me ka bym ju pep ban pynkhlaiñ ïa ngi ban ïai pynkylla dur ïa lade kum ma u ha ka jingim, kumta ba ngin dup poi sha bneng hangta haba ka burom jong u bad jong me ka long ruh ka jong ngi junom la junom. Amen. Ngin shong. Ngin shim ka namba 381. 381. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un jingkñia na ïing jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Sngewbha baroh ki kñia, duwai jam. Nga la dep ong, sngewbha jubab, lada phim nang, peit na ka lynti bneng, ïa ka bynta kaba phi dei ban jubab. Shim bynta shitrhem ïa ka Mass bakhuid. Ko Pa, ai ba kane ka Eukharist kan weng noh ïa ki pop jong ngi, kan pynkhuid pynkyntang ïa ngi, ba ngin long kiba bit ban rakhe burom ïa ka Paska ban sa wan. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, U Trai Kynrad jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad ban pynlong ïa ngi ki nongpyrto bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha kiba duk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. To ngin pyndait ka kti jong ngi. Aiti ha U Trai ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ki jingtlot jong ngi, ïa ki exam jong ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki exam jong ki khynnah matric bad class 12. Ngi nang aiti ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi nang aiti ïa ki ïing ki sem jong ngi kiba tlot. Ngin aiti ïa u pa ka kmie kiba tlot namar bun ki daw. Ngi nang aiti ïa ki hynmen ki para ba tlot. Bad ngi nang duwai naduh ka dohnud, ko Trai, pynshlei ïa ki baroh da U Mynsiem Bakhuid. Pynkyntang ïa ka jingim jong ki. Pynkyntang ïa ka jabieng jong ki. Pynkyntang ïa ka met ka phad jong ki. Ba men thaw thymmai ïa ki baroh. Ba men pyllait lut ïa ki na ki jingtlot, ki jingmlien basniew baroh. Duwai naduh ka dohnud ba U Trai un sngap isynei ïa phi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem ba dym pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kut, bad ngi die ïa kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Bad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, Father Wilbert Marwein, Bishop elect jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi, duwai kyrpang na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam, kiba pang kiba shitom, ba kin nang ïoh jingshitrhem ïa ka jingïeit ïa U Trai, bad kin nang ïoh jingstad ka jong U Blei ban kynmaw ïa ki kiei baroh kaba kin sa thoh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka donkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khumi, U Khun langbrot jong U Blei, ha khumi uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ngin shim ka nambar 220. 220. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga, namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga, ha ka jinglong mynsiem, nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba nga khlad shuh na me. Ka sla 165. Ko Mynsiem U Khrist to pynkhuid ïa nga, ko met U Khrist to pynim ïa nga, ko snam U Khrist to tyndep ïa nga, ko um na krung U Khrist to sait ïa nga, ko jingshah lehbeiñ U Khrist to pynkhlaiñ ïa nga, ko Jisu babha to shahshkor ïa nga, hapoh ki jingmong jong me to ai ngan rieh, wat shah ïa nga ba ngan khlad noh na me, na u nongshun bymman to da ïa nga, ha tmier ka jingïap to khot ïa nga, bad to ong ba ngan wan sha me, ba ryngkat bad ki riewkhuid jong me, ngan dup ïaroh ïa me, junom la junom. Amen. Ha khmih ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dem khurup ha khmat jong me, bad da ka jingthrang ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad kyrpad ïa me, ba men shon ha ka dohnud jong nga, ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai ba shisha, na ka bynta la ki pop, bad ka mon ba skhem ban leh bha noh, katba hapoh lade hi, da ka jingïeit ba jylliew, bad ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong ba kordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Dabid nongïathuhlypa, da slem ba u la kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, ki la sam ïa ki kti bad ki kjat jong nga, ki la ñiew ïa ki shyieng jong nga baroh. Ka sla 101. Ka jingduwai na ka bynta ki lyngdoh jong ngi. Ko Jisu, to peit da ka jingsngewieit ïa la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka jingshitrhem kaba khuid, na ka bynta ka jingkylla ba mut jong ki nongpop. Wat shah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin pyntngit, ba ki ktah man ka sngi ïa ka met ba khim thohbria jong me. Wat ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin pit jakhlia, ba ki saw kyrang da ka snam ba kordor tam jong me. To riewkhuid ïa ki dohnud jong ki ban ym bit pyrthei, namar ki don ïa ki dak ba kynja bneng jong ka jinglong lyngdoh ba phyrnai jong me. To kyrkhu ïa ka jingtrei jong ki ba kin seisoh kyrhai, bad ai ba kito kiba shakri ha kane ka pyrthei kin long ïa ki ka jingkmen bad ka jingtngen ha bneng. Amen. To ngin ïa duwai. Haba ngi ïoh pdiang ïa kine ki jingmaïa bakhraw, ngi ai ïa me ka jingsngewnguh kaba dei hok ko Trai. Namar ba me ai lad ïa ngi kiba me la buh ha sla pyrthei, ban ïoh bynta wat mynta hi ha kiei kiei kiba kynja bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To kyrkhu kyrdoh ïa ki rynïeng jong me ko Trai da ka jingkyrkhu kaba mynne shi junom. Bad to pynlong ïa ki ba kin im sngi ïa ka gospel jong U Khun ba la kha marwei jong me, khnang ba kin nang nud barabor bad kin lah ruh ban poi da ka jingkmen sha kata ka burom ïa kaba u la shah ba ki apostol kin ïohi ha ka met jong u hi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ha ka sngi U Trai ban wan ka Mass kan sdang 7 baje. Ym dei shuh 7 shiteng, Father Parish Priest la pynbna ba ngin sdang ïa ka Mass 7 baje. Kynmaw baroh ban wan namar la kylla ïa ka aïom, te ym dei shuh khriat, te ki tiar mynstep ban wan kloi ïa ka Mass. Ngin shim ka jingrwai pynkut ka nambar 56. 56. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la nyngkong, kumta bad ha kawei junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu. To isynei. Ko Maria, ka Mei jong ka jingsngewlem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.